Ta hakini ke Sngi ngadani ke ban aingu P.R U Blei. Bangayo P.R ya ke ban wanra igini ke JINGHIKAI. Syakiyeng ke sem syafi ke basngap baro. Ngalakren la kumba artli iya ke jingkren ke biadai bat ke JINGHIKAI ke babakla. Bat ngayo I kalalong ke jingkyrkhu ke bakraw iya ke brio ke bejusngap. Kum mangaladep ong ngani ke tayo ke baladep bangan peteng biang ngani ke JINGHIKAI. Tementai ke Sngiru ngakwa bangan peteng ngani ke JINGHIKAI. Kawai ke daw kadai bangakwa baki brio jongkari ke si Jaintia. Bat ki wairu ke besngap shiki wipe ke Jaka ke badai ke balak ban snotho ke Ktien ke si. Bakin yo langi ke jingshai ia ke Ktien U Blei. Namar ngasem ba don shibon ba ki brio ki ba keli ki ba phone ki ba pa shanga ia ki jingkeli ki ba bon. But nagata ka daw ngadon ke jingkit kli ka ba kraw bangan ai gini ke jingkren kanang bakanla banya dai ki brio na ke JINGHIKAI ke ba bakla. Bat kanla ro banya rap ki brio bakin ito ye ke JINGHIKAI ki ba day bat ye ke JINGHIKAI ke bom day. Tengala kren bakadai ingi ban ito ye ke JINGHIKAI kanu ke JINGHIKAI ke ba bakla. Bat ngala kren ru ya ke JINGHIKAI ke ba haganugur kom ngila ban bishar ban pet ban tenjo ya ke JINGHIKAI ke bom day bat ye ke JINGHIKAI ke badai. Kung mga ladep ong agatu ke jingkren ke baladep, bagidan ke brio ke ba perkhat ia ke JINGHIKAI ke ba bakla, penbanda ba piwat pilap bagade ke JINGHIKAI ke badai. Taday na kita daw ngayang nang ne ban shimi ke jingkit kli. Bayo ke brio yo pi shimi ya ke badai, pi ong ke bom day, bat ia ke bom day pi ong bagade ke badai. Kataga de ke pama, kataga de ke deception, katakan dia jing syukur ke bersyukai. Tengah kuat mentagi Sngi ba ngan ai ke JINGHIKAI. Bat ngas ngau bangan ongkom ni syua bangan ya cekmat. Ngis ngau U Blei bagi yo shibon bahagi JINGHIKAI hari ni Sngi. Ngiyo ke JINGHIKAI lembaga jingiasyllok lembaga brio ke bobon ke bekren. Ktien U Blei. Sngi U Blei bangiyo ya kene ke internet bangiyo ban pet lengba ki YouTube bat lengba ki media ke ba mo kita ki lenti jong ke media ke bobon ki ba ngiyo ban ngap ke Ktien U Blei. Henry what apdeng jong kita baro ngakwa ngan wanra kene ke Ktien ka ba ngakwa finas ngap bah. What langiyo shibon bah ke JINGHIKAI. Kapaho bah ke JINGHIKAI menta. Henry ngakwa bangan ongkum ne kadai ke jingkit kli ke jongi kum ki nongkren ya ke Ktien U Blei. Bat kadai bandan ru ke jingkit kli jong pi ke besngap. Bah bapi ngap ya ke JINGHIKAI. Ba kadai bandan ke jingkit kli na pi hiru. Ban pet ba ke JINGHIKAI ka bapi yo pimde ban chungot kelumar. Nakeren baik nang ne khamtam lelei ya ke JINGHIKAI ke biyo na ki weipat ke brio na shabari dapet ba kidan ke bakraw ke brio U Blei hari kidan ru ke JINGHIKAI ke berung menta ke pen kelumar ke brio ke tap ya ke bakla ke ba teng ke brio jingi nda ba kim dan nongrim ya la de na ke Ktien U Blei ke pediang ke JINGHIKAI bat ke poi ke jingat ke baklumar bat ke kelumar lut ke jinglaw sem bat ke jingim jongki lesing amla bangan itu ang ne kat nungut ke brio ke bangai kynduh ke bahabangai shongkai bat ke ngayo sngaw bagi itu bagi keli ke JINGHIKAI bagi yo na ke brio ke rukomikai ke ba hajar jad ke balapin baklaya ke Ktien U Blei ke balapin kenriak na ke nongrim ke Jesus Christ ke bakhlem day setia apo jong ke circle lani apo Bynta pedeng jong ke Ktien U Blei. Nagata daw nga shimini ke jingkit kli
ban ong biang ba ngide bandan ke jingkit kle abang ikran ke Ktien ke Jong Blei bat pi ke basngap rupi de binan jingkit kle ba binum pai shage jinghikai ke babakla menta ke sngi nga ai kerteng ke jingkran jong ha PHIKIR BHA na ki jinghikai kataga ke jingkran ke bangadan ban ai menta ke sngi ka Ktien PHIKIR kamot ba pide binu siar ban pet ban dan jingkit kle haba pi snap ke jinghikai but haba pi PHIKIR kamot ba pin pet ba bakanum yo rung ke jingmot ba ke donut jong pi ke ro ke babakla tengah kuat menta ke sngi bangan penipi ke ni lesing ala ban kran are likely ke Nonglum ma ke jinghikai kumnong in PHIKIR ye ke jinghikai ke babakla dengan penipi ningkong menta ke sngi kedai ke wai ke Ktien ngasai sngot nat bangan ong ke Ktien shuai ke bangan ya chakmat what num pediang ye ke no ke jinghikai ke bashabar na ke Ktien ke Jong Blei ngasai kwa bangan ong ke briu what aba pisngap ya nga menta ke sngi kat bapidang sngap nga kren ne na ke Ktien ke Jong Blei nai pensionong rim na kawaipat sngap yang nga keren kumno na Bible kadon ne ga Bible kumno nga pensyai pi ye ke jingtho ge bedan na Bible dengan keren menta ke sngi ka baningkong bangin PHIKIR na ke jinghikai ke babakla ka baningkong ka point jonga ka bangakwa ngan keren menta ke sngi kadai ngi dai ban sngot tho ba ya ki Ktien ki jong men se mo khoi ngakwa pin snap ha ya ki Ktien ki jong men se mo khoi ngan shimi ka tana ga Bible pet ngini puli na ga city ka baningkong ka jong Timothy kalenong ka basaw snap ngan puli ka ong igini ki Ktien lenong ka basaw ka dikhot ka baningkong ka ong kumne Henry mensiam ong shai nganum pat pulilut ngan pen isyo tanggata kani kadai ke Ktien ke jong mensiam bekoi la tho da obstapol ba ude mensiam bekoi uba kren shai gini ke Ktien tik ngakwa gini ke por ba pintip ong kumno mensiam bekoi pet mensiam bekoi ong kumne uang bahaki ya ki bakado haki sngi ki bakado dan ki ban hap no naga jingai daga ba pensha skor haki mensim ki ba syukor ban haki jinghikai ki ksod daga jingle arsap ki beriu ki bakren lam ler bala tang sao ki jingitip lam jong ki kumdaw nar sao ngakwa igini ba pinshim ba kamne ka Ktien jong nga kam day tang Ktien ke jong Apostol Paul kani ke day ki Ktien ke jong mensiam bakot Jong Blei namala thoang ne ba mensiam ong upatai syai ang ne bahagia ki bakhado kamot hagi ni ki sngi ki jengi ki momenta ni ki sngi ki bakhado menta uang mensiam Jong Blei bahagia ki bakhado kin don ki banhap no naga jingai kataga dega banga kwa bangan kerenang ni dega jingkit kle snap ye gene ke Ktien ke jong mensim khoi bau de kren shai bakindan ki brio ki pan hap no naga jingat ngam kwa pin hap naga jingat balai hap naga jingat udah batayuang don ki pan hap no naga jingat namar balai ki pin shashkor haki mensim bashkor bat aga jinghikai ki ksoi kimi ki brio kiba dan hakabor ke jong mensim paman kiba yang ya kaban keren ni ki balang persya ke Ktien ke Jong Blei kiba len ya ke jing shisha kibam tip setiai ke lenti ki jong ke Ktien ke Jong Blei fi hangne udah batai shai wat ya ki jinghikai udah angba ki brio ki ba arsap ki ba keren lam ler ki ba la tang sao ki jing tip lem jong ki kum daw nar sao
kamot ke bom Sngi bala lagi kran persya lani ki kran ke bom day wong kum nong ne wong kin mi ki BHIKIR kum ne ngap ki ba adong ban shongkurem figani ka ba adong ban shongkurem kadai Ktien ka ba let's say pim na shimkya ngangan na pin fi mana ki sngikat tu ne fi ki dan ki brio ki ba persang BHIKIR ba ki brio ki bala IT la de ki bala pdiang yu jisu ki bala im ko jing im ko ba khod ki dai iya ka ba dum shongkurem sho bagi dia ban si shong no ban penkentang la dia banum la yang brio sho banum yo khon yo khti banum yo lok yo brio ban imbet khot kum to nga kwang an ong pi hagini ke par ka bible ke klembo kum kata la da don ki brio ki bo bleu khot ki begin shong marway ai ngo yo play kata henry ban adong ye ki brio bagi bala IT show Jesus Christ Bakimbet show ban ni tho shongkurem kimbet show ban le yeng brio kimbet show ban yo khon yo khti fitim nam kidan ki brio ki ba pai shadows ke extreme shaka ba palat jong ka ke jing im khot hadu baki la don law lok ki la don la ki khon hana ya dien bagi sham ki jing la ka mot ki la im khot ki I no what yellow pa yellow jong lok ki I no what yellow ki jong ki khon ki mi no la ka jong ka yeng but ki sulet ban su shakri bet yo play fitim nam la na pin pet ba kata ka de ki jing sing tho ba bakla ka JINGHIKAI ka ba bakla namar upoli tho yo Timothy wang u brio u bam dan ka jing kit khle ya la ka jong ka yeng u kham sneo ban yo bam ngai Nakataka daw nga yang nang niya bangan ong ifi hagani ka par namar ka kadega ba don kam hadu ka tagata bangi de ban snot ho yagini ki nongrim na ka Ktien ka jong play kam dan ka bible ka ba adong ban shongkurem la daw brio jet ban shong samla ban im ka jing im ka ba khoi ka ba bay ai ngo yo play ka ta hare kam de ban da adong ban da bo ki kondon ya ka ban khangi ki brio pet ka ong kumluang ni kiba adong man shongkurem kiba hukum man kindia no nagi jing bam ya kiba play lo tauken man pdiang kida ka ba aingo hakita ki banget bat kiba tip ia ka jing shisha na ba ka jing tau play baro kalang ka ba bat dan ru ka ba on kentai no la da pdiang ka da ka ba aingo na malapin khot ka da ka Ktien U Blei bat da ka Jingduwai ngayo ibaw mensim khot jong play udah keren syai gini artli kinan ki brio ki ban adong ban shongkurem kinan ki brio ki ban wan ban adong ki bam gedi fi iya gini ki sngi ki mi ki JINGHIKAI ki ba jar jan ki ba BHIKIR ya ka jingat ki ba BHIKIR ya ka jingIA ki ba BHIKIR ya ka ta ka jing tray ka jong mensim khot ki ba BHIKIR yo Jesus Christ ki ba BHIKIR ki jingle kini ki hap agan nong rim juga jingle banum le kom ta bambet ban le kom ta bambet ban le kom ta kat bayi gan nong rim ka basisha na Ktien ka jong play lapen kan ria ki brio bat kim shim tip bagidan hagalenti ka bakla fitim ne mo abs pola bu tho igni wang no wang yo Timothy wang lada me pen kan mau yegini yegi parabanget sepang ini ki ekeru men lang u shakri jong Jesus Christ balabsa yeg Ktien juga jingat bat ki jong ta ka JINGHIKAI ka ba ya ki ba melabot Fitab ukuran ang niwang kentat ita ki puris kam kai bathala ba babit batumen pelmenya la di siya jing Ri Blei Figani ka Ktien puris kam kai gamot bagidan ki jat JINGHIKAI ki balang ki bom ya day setia kat kum na nongrim jong ka Ktien ka jong Blei ngamong ni bapila ban pam klumar ban im klumar em ka kamram jingi ka day sa ngan situ ipi ubrio ubalakla ka bamut Ubriu la nega briu kibala pdiang yo Jesus Christ kibala damat shisha yo Jesus aga donot fitip kila don ke jing yo iga batmai fitip kila don ke jing snotho ka ba shy po junkie ba ye ke iga bakile menshua kalapen ramiki bat kinum day ban le igata namal ke kta iga jing tip lam bat ka no ka ba ka jing tip lam junkie ke pen ram ya kata mlongi ban le
Kam day ingi banda hikai manong wat ba me kata bit ban ba me kata bit kaba don kam gede kanu kaba ya persha bat ke jing tip lam ke jong pi ngakwa pin kiare kata bat lada ka lei ka day laga jing bom ngai lada ka kata ke jing kiar na kata namar kanu ka bom long na ke jing ka long pop ong u abstopol Nagtagadaw nga kwa mangan kerane gani man Sngi baki brio kidan kiba persyang ya ban Shillong U Blei singap amang ngan peni gani kidan ki brio ba persyang ban hikai hagini Sngi da PHIKIR ba ya kitangi kita ki bangi day ban le ban ngi kremikai ki brio ya ka jingiaroh jong ka jingmayan ka jong Jesus Christ ya ka jingiaroh jong ka jingmayan jong ka jing IA ka jong try ngi kremikai kita ngi kiar palat na kita ban ngi yang biang ke jingle fitip aga city ke jong Paul ka ba utho sheki Galatia udah keren kham ki banget apa Galatia ngan pulin na galanong balai singap ngan pulin na khat ke bening kong wong ko ni ki Galatia ki babit hato u bala pentame pi haba persya ki khmat jong pi lapen isnayo Jesus Christ bala sa nar pnayo Fitip ini Ktien ka baong agi Galatia babit u bala pentame pi fitip ini Ktien pentame yang ne kawan na Ktien English ka baong bewitch kabamot u ba ai ksod pi u bala ksod Fikadan ke jat mensim paman kaba wat la da ki brio kila yo priang ye ke jing IA ye ke jing penem ye ke ta ke jing penem kaba da ke jing IA da ke jing at kaba Jesus Christ handrai kawan ke ke jat mensim kaba pentame kaba pen baklalo ye ke jing sngoto but bi udah kerana ni wang kani ke wenga kwa ban tip na pi priang yo mensim da ke jing le ke hukum ne da ke jing pen sngo jo ke jing at Hato pilong di babit kata-kata haba pisdang hau mensim la pendap mentai pia gado fitip umut ayu la lebih pulih di kene brokaway kamut ba hadir bo au support ra ia ke jing penim ke baling ba ke jing IA ke jong Jesus Christ kidan ke brio ke balik pentame piang ke banget ban ra piang iki sigi jing le ban ra piang iki sigi tagi jing le Parado mentagan ni kadang rung. Ngakwa man nagi Sngi mangan ong ipi ni par. Wat kinria na kanong rim jong jingai. Wat nung kinria na kinong rim jong jinghikai kiba day na Ktien ka jong Blei. Ngiyo jing panim da ay. Ngiyo tang na kadaw bo jisu yap agading na. Wah ngi ke jingai badai ke tangi yo rung ban yo priang de ke jingai ndai de ke jingla jono de ke jingle jono Paragi ni Sngi la ban hikai biang ni brio bagi persang ban pengsan ban ke jingle ya ke ban yo biang ke ke jingpenem ngakwangan ong pi ke ni par ke jingle jingi kampelong yangi bagi yo ke jingpenem ke jingle jong Blei Kadang jingle jong Blei ula le ega bekrautam ula ayo jisu la geding fna bun yap nam da pop jingi bat da jingle jong o ngingi pdiang ega ta jingle da jingai bat ngi rung shagani jing ai ega berkat jing ai namar bangam nganum yo ban shong sam slam magini ge nga wanra shwai gi kintien ge jong mensim ko Fitip abang ngakren ni gini ke berfikir lagi JINGHIKAI ngakwa anwan ra ai jing syai ke berkham jeleo Fitip ngan penifi kawai ke point ke ba ngasai perkhat bai gini ngada kwa fin penep ke skor jong pi de sngap bai gini ai ke dok not ke jingmut perkhat jong pi kan long lupa Bafinong try keren yang ke par naga ni ke Ktien ke jame don kum kita ke dok not wat le syong man sngap yang banong ngan pet ikai kum no ban pen syong nong rim haga bapisai le bat bafinum trap ban priang kita ngakwa ngan peni film lagi Sngi kawai ke Ktien pitip ke ba Filipin PHIKIR bahaya la de ke ni ke ba tam ye ke rikasi Jaintia jengi bat ngan keren lut men tagi Sngi sngap ke ni ke point ke ba don kam bah fitip nem lada ka daingi bangin PHIKIR nagi JINGHIKAI ka bangi day ban snotro bangin light nagi JINGHIKAI ka babakla ka day bangi day ban long la kloy
ban priang ia ke jing shisha. Ngan dapat syai bahai gani ke Ktien. Kani kedai ngan buat ke Ktien perang kalang serius haduk kata. Let's say la dang bu ang ni gani ke Ktien ke ba ang long lak loy. Fitup kamut iu gani hak pok ka hak jingmut jong angamut bangi day Balang flexible. Ngi day Balang lak loy. Ban priang ia kanu kaba ke Ktien ke jong Blei ke keren bagadai ke jing shisha. Lem kumta finhap aga jing bakla. Kani gadai ka bang keren da ka bakham jelio. Namar POE baha kapor bau jisu wan se ke pertai. Ukren syafang ka lawasni ke barim bat ka lawasni ke batmai. Fitap umut ayu baki jiu ke tu kapor ki dot na ka lawasni ke barim. Mla ban te ye ke wan ke batmai ha ka lawasni ke barim. Namar kan pedang kan pat kan kat kan jau. Umut ayu jisu pita ba ukuran ni kata. Kadai ke flexibility, kadai ke jinglong lakloi, ban piang ye ke nukono kapau Blei kwa, bat POE ndau jisu wan se kadai ke pertai, ki jiu, ki klemlong flexible. Ki yang back aku tu ke jingat ke barim jongki. Kimla setiap ban kedia ye ke tu ke jinghiar peteng. Kimla setia ia ke ban priang ia ke tu kabau jisu wan hikai ia ke jing penem wan ban keren wan ban hikai ia ke berkrau. Kimla setia ban priang. Kata ke jinglong brio. Namar pi ke ni ke jing hiar peteng ke ni ke jinglong niam kate yu brio pat ke pelong yu brio bau brio umla priang ke jing shisha. Katakin kedai ke bang akwa pin pikir mentai ke Sngi beyo pidan haga bakum kata ke kerdan. Fitip ladanga ngamlong flexible ia ke jing kta ke jong Blei kat kum ke jing shisha jong ke Ktien ke jong Blei. Fitip nganumla ban Sohthri ye no Blei. Hangne finsa Sohthri ia ke ni ke jing shisha. Fi lada pipet yo absupol ngan pen I kendiat ia ke ni babindup syai ka kanirap pi ia ke ni ke pol sngaba da pi puli yo absupol u absupol ude brio u bala ngan ong fi ula long kum kanar. Aga jing day pimla pen ki shu u naga jinglong kabarim ke jong o kamat naga taga jingai niam jong o ia ki hukum u Moses nang tade ude u Farisi nagi Farisi ude u Hebrew naga Hebrew ude mau naga jat Israel ude naga jat Benjamin wang naga hok apa naga hukum ngam jingram kamat unu brio la pipet ba abo ong tu stiji Filipi ia kata ke Ktien kayo iba kapen iba unu brio kala syongten rai ke tu ke jinghiar tengok. Udah pen udaya lente Mawlai yo Stefano. Udah yo dengan authority nega sarkar ya kapan pensitam mege bayalap yo Jesus Christ. But udah leru ya kata kekam. Henry uniu ju brio. Uang kum ni ngan pulih naga city ke jongki Galatia. Kalau nang kaba ar naga dekat ke bakatsan. Sengap uang kum ni. Ngi ki balong jiu nalaga kunja om ki ba pop nagi gentle penban na bang itip ba on pengsanyo brio daki jingle ka hukum andre tang daki jingat how Jesus Christ wat mangiru ngilangat how Christ Jesus kenang ba on pengsanyangi daki jingat how Christ om daki jingle ka hukum na ba daki jingle ka hukum on pengsanken ya kawai ka doru. Fi yang ni walis no perangkam ke Ktien English. Fi yang ni ia ke jinglang flexible. Ke jong nu brio. Kat ke tu ke jing pat hukum. Kat ke tu ke jing Sohthri yu ke JINGHIKAI ten rai. Ki pada na pa ke Judaism. Kat
ke jing la jo nu brio ban im kat kum ke hukum henry udan ke ne ke jinglang ba ulong flexible ya ke ba ulap ba ke dai ke shisha na ke ktien ke jong blai unuot ban kedia ya ke ta ka barim bat ban priang ke ba blai ukuran ke jing im jo bat ulat na ke jing bakla ulat na ke jing shashgor uklalong wapsal bakraw yang ki balang gentle baro ngi day mangi ki badana pa jingikai jong u hado man tag sngi fi uniu priwang ngi ki balang jiu na laga tunrai mday kum ki pop kum ki gentle hendray abang itip baka jingpen saningi kam day laga jingle ka hukum hendray daga jing ia hendray dag tang daga jingat oh Jesus Christ what mangi ki balang jiu ngi ngat oh Jesus Christ kamut udan ke jingla ban kedia ia kita ka barim fi kita ka de jing syukur ka bersyukai ke brio hagari ke si Jaintia ni bat back iki barim wat langi yo iba ke Bible ke hikai da kumwe nama ke sit dan ke par fi ka bau play umpen paulut ia ke jing shisha ke bedana ke Bible kadang seorang yang penap ik skor bevind op shy. Kadang gepar gebou bleu klempen paulut. U bleu treikat kom getu ke Jaka, u treikat kom getu ke par. U pen pau kat tu ke ktien ke jong blei, maar gebruik nget kat tu. Rekat benang yat ki snem, kat benang yat ki por, kat benang mi ki ayom ki season ki bubon. U bleu lanang pen pau ki bekrau. Hadu ini ki sngi u bleu lanang pen pau ki bekrau. Ki be deket kum na ktien ke jong blei ngam ong bo bleu le ki beshabar. En rei ye ki jing shishana ktien ke jong blei. Ndabo blei lanang pen pau. Kata ingi ke si Jaintia bangila dot na pa ka jinglong tunrai haka bangim tre setia ya ka ban priangi kata ka badai wat na ka Bible wat langi ong ngila dai ki Kristan finde peni ka Bible ki bri ong ka teken tang ba ngitingila jumlin le kum tu de ngitingila junget kum ne de ha ke dai ken ka bi ong bi tang bangila jumlin le kum ta ngam kwa fin long kum ta wat chong ngila mlien wat ong na shong ka kata ke jinget ka kata ke jingai lenti PHIKIR bahai ke jingikai nga ong pi but ke jingikai ke bang ong pi menagi sngi ke dai bagi jiu ke klem yo priang ye ke jingpenem namar bagi bat bagi sa ka barim ki klem long la kloy ye ke ban priang ye ke batmai no Jesus Christ but nda habo also follow one udah na ke jinglong sila dengan puli biang itu ke siti ke jong uhi ke butho hakinong Filipi singap ngan puli wang komne wang lenang balai de khop sa wang langa hingala wat nyo da ban shania wa ga do la da nunu wai pa umur ban shania ga do manga ba khamtam bala at sharing ga ba frasngi na ga kinja Israel na ga Benjamin Hebrew na ga Hebrew shapanga hukum parsi shapanga jing shirham ba benye ga balang shapanga hak ba na ga hukum u ba khlem jing ram and rei kita ge ke bala long ga jing men to yanga ye gi ngala nyaw ga jing do nam taw Chris ha chi shaken ngala nyaw ke bro ga long ga jing do na ga ta ga jing ba khor tam jo ga jing tip yo Chris Jisu ubau try jangan nak Bynta jung ungala du no iki bro baik ngala nyau syndrome iki knang mangan yo Chris bat baon syam yang ngau ngakwa vinyo itu kekten bat baon syam yang ngau ubam don ke hok ke jongahi kataken ke mana ke hukum ada kata ke mana ke jingat yo Chris ke hok ke mana blade ke jingat pina puli lot uang komno bangan yo itho yo bade ke bor ke jing mi pat jongo bade ke jing slok ke jing sha jongo habala pen sri menga ke jing yap jongo lada kumno ngan yo kot shikata ke jing mi pat nage ba yaw kane ke jing ong ang ne gamat ba u apsel pol udei u badana ke jinget ke bas kamba menshwa hari aden bo shamu Jesus Christ udan ke donot ke ba kloy ban priang ke betmai ke bau jisu kwa ban hikai bara dien lele wang ikini gikten nganyau syndrome iki banda pi pulelot wang gawe gikten wang ba on shemangam de ga hok ka jonga ka banaga hukum hare ga ta ka ba hok ka banaga jinget how Jesus Christ fikane ka kren japang ka jinglong la kloy ban kdia
ia ka jinglong brio la jong ia ka ega jing snow tho berim ia ka ega papilanget pilap bakam dai kum to ka dai da kum ni kum ong Bible na ka ta daw pipriang finio even light na ka jing bakla Figa ni ka bo ong ni pitip ni Ktien bo ong bangan yo ito yo but ia ka bor jong ka jing ia ka bor ka jing mi pat jong but ka jingiasyllok jong ka jing sha jong pitip ni Ktien ka mot kum no ngim pat snow tho lut nda bangina wan show try ulanang pen ito shu ia ka ta ka bor jong ka jing mi pat ia ka ta ka jingiasyllok jong ka jing sha jong kamot kadai kabalang gradual process kabangi don kamban nang yai san banang yai grow lada pimlong flexible pimlong lakloy fin hab aga jing bakla but shibun ba ge brio ge rigsi Jaintia jingi ki ba ong bet ngin bat aga jingi kai tan rai ngin shong aga jingi kai tan rai te ka ega ta jingi kai tan rai lada ka Bible pat kam dan jingi dei bat kita kai ka jingi kai tan rai ngi lada kam dei na ga Bible ngakwa bapin ngan suang biang ifi ngam kren ben yi ki long shua ngim nyo ben ki lawan ra angi ya ka Ktien ki jong Blei ngi snow kain kor pala di kita ngi ai buram yo Blei nam ta kita rekat kum kutu ko poro Blei pen pau kum to mentau Blei sedang man pen pau ski ki bekrau bat kan nang pen pau nang pen keladur ngi nang pen shai shu ngi bat ngi don kaman tip bo Blei lo nang pen ido men sim khot ye ngi ka Ktien ki jong Blei ka ege bangi de ban le ha ga ji de ba ga jing penem ha ga ji de ba ga jing ai lenti ha ga ji de ba ga jing ai jingi ha ga ji de ba ga kom shekri Blei ngi de banum shong sa ha ga ta ka barim ba yo ngi hap ga jing shai kai bakla naman ngin sng tho bakla bat nangi ga Jaka ka bangim tre priang ya ka eke ba thumai ga bo Blei pen I ngi poye ga jing sha shukar fi ka ta ga de ga ba e palat ye ki brio ka e palat kene ngakan mau sa bang shongkai ga por ga ba la khamslem ga dang shumi ne ga tibi ngi yo I ga Asian Games Udan we kupau bala temmen BHA upet ye gitu ki bele ye gitu ke gymnastic uyo itu ki kan thai ki ba rensiet ki ba kedia ye met ki ba ki khon kim la pen nget ye u ba ka de brio uang wat pen biet ye nga ka tai gam de brio kan le kum tai kan yap uang but hadu bu na yap sendan mla pen nget ye kata yang bai uang nga ngalarang ba ngasngo to u brio mla le kum tai But ki khon ki long pa ka dei kum tei ki brio ki bala practice ki bala pen shito melody ki dia ai met ki rensiet ki kan ji na jrong shpo ki kan thi uang wat pen be nga ba u klem ngai hiru but la yetu patang ki ta nga yo JINGHIKAI pleng na fyang sa ka tu jing sno tho berim wat ki tu bala gymnastic ru phim ngai be ki brio Padai na kita daw haduk menta finio iba nda ga jing trai ga jong men sim ko ha ga ta jing pen pau ga jong u ga Ktien ga jong Blei ha ga ta jing trai ga khro ga jong o menta finio i ga jing ai jong men sim ko ki dan ga jing trai jong ki kamba ki dan ga jing trai ga bo Blei pen klai ga jing embryo ngim tre priang ngim jule kum to ngi yang pe ga to bat ngim tre ka ru kom ruai ka ru kom mani ka ru kom shikri Blei ru ngim pe ngim dai kum to ngi te bi shile am to wat la da ga don na ga Bible ru ngim tre de but ketang ke de jing shashukar ketang ke de jing bakla ngakir pat ye pi de donut baro ngim kwate ngin ken ria na ni tang balada u Blei pen pau ka ba tmai nang ni ka ba ye dai ket kum na Bible ngakwa fin long la kloi ya ka ban priang ye ketang Ktien ge jong Blei finum pai she ge jing bakla ha ge jing PHIKIR bai kata de bang keren kebetulan kamadu kata kare kebetulan kamadu kata si ngam yo shibun gepor nganget pis ngau tho igane kababut kabang akwang ani kayang ni ngadan post tang kumasan minute kababut kabang akwa bangan ong ifi ban PHIKIR bai ge JINGHIKAI pindapuli ia ge shiti ge jong Paul Shaginong episode kalnang basaw nagadkhat kabakhat way uong kumni bat ulathungi ki way banong ya apostle ye ki way ki nong thulu pa bari ki way ki nganom ono thu khanan re ki nong yalap bari ki way ki nong sharai ki nong ikai
ban le yu ban penjanai ki riu khoi ye ga jing trai ga jing Ktien U Blei ye ga ban te ga met Chris tan dang yo poi baro shak ta ga jing long wei jong ga jing et ban ga jong ga jing tip yu khun U Blei hado ga jing long rang ba BHA hado ga jing thau ga nyang ga jing dap Chris ngap ai ni ktir ong ba kum tang inom long sho ki khna ye ga bala pensat genting bat bala rong no kleng de air ga jing hikai ga baro da ga but shalai ga brio da ga jing le sianti kat ba kum ga but sniu ga jing hikai ba kla Fi bapin light na gini. Bapinum lok kena, bapinum sya ikai bakla, banum hap agak jing le air tong jing ikai ke bakla. Bitip kadai ke point ke bang kuang anwan rang ni kadai. Fi day pindan apa ke jing hikai ke badai. Ya kan ni ke Bible dan kaman hikai. Ngakren China ni ngam dan jing penrama bang ngakren ni kata. Ambaro ki priu ki laban ikai ni Ktien U Blei. Namarang ni ka Bible kong ulatung. Ye ki wei ban ki apostol, ki wei ki nong ikai, ki mo ki pastor, ki nong elap, ki prophet, ki evangelist, ki nong ikai. Kapamut ki bala ban ikai shishai Ktien U Blei, ki de ki bo Blei la tung. But la pidana ke Jaka kaba don ki brio ke bo blela da ai ye ke jing ai bagi la man hikai fin klalong ki rangba fin oma ke jing sharp and shat kan ting ke baharukam nagit ke daw balengi don ki Bible study balengi penshitom man hikai wat lagi nakaliang jonga nga ai ke ni ke bang kren menta ha ni ke Sunday malaga khatwe beje nga ai si tu ki online nga ai si ki voice message license dio ke ik daw nga sngo tho ik jing ai U Blei but nga sngo tho ba U Blei pen shai but ente ke daw nga kwang ni kai ke brio ba ki brio kin san kin poi ke jing long rang ba ha ke jing dap renyang ke jong Chris ba ki num long su ki khna ye ke bala pen shat kin ting da ki air jong ke jing kai ke bakla da ka but shalai ke brio re bangin ang san na ka hok ke U Blei bara ke jing it ke jong ke point jong aga bang kwang anong ifi ke jing dan kam bandan aga Jaka ikai ke badai ke de ke badan kam adu kata o so ang biang la da fi klem poi juno nga kwang anong ifi ke de ke por fi late school la da ke tu school kam biang fi shift fi shim TC mo fi transfer no iki khon jong pi shiki wepat ki school la da fila ki ba khambyang ge kai namar fi pidon jigit kle ya ki khon jong pi ba ki nyo ge jina ni start ge badai hato pim kham dei ban pikir na ki jinghikai ya ge Ktien U Blei bala da khambyang fi hab bandan ha ge jinghikai ge badai kata ge ge bang kwang anong ifi ka jinghikai ge badai ge dei ka ba Blei da bu ye ge brio ge bu da tung sapule lo ge ne bo jisu da kiu shibnang u da hiar ju be khampo ge khndo but u da wan ban ai ge jing ai ge brio ng Bible but u sa tung ye ge ne gi nong hikai ye ge Ktien U Blei hangne ge ne gi santali ge jing shikri ban le yu ban hikai ye ge brio ge jong ban prinking atiar ge brio begin poi ge Jaka ge badai begin hap ha ge jing hikai ki babakla nakita daw nga yang nang ni bangan kren ifi kabading ko nga kren kadai pikir BHA daga babisngap igi Ktien U men si makhoy kabar ga bang kren kadai ga jinglong lakloi ban priang iya kanu ga bashisha kabadai na Ktien U Blei wat laga kta iya ka jinget pi kabarim wat laga kta iya ki babon ki brio pi hap ban sngot ho manau trying a kloi ban priang ye kata ka ba mepen pawinga ba ka dei na ka Ktien U jame ba ka ba khat do ka dei ba fi definda na ka Jaka hikai ka ba dei kata ka dei ka ba don kampalat U Blei klembo ingi ka Jaka bangin sa khun swet klembo ingi ka Jaka ka ba dum ula sei ginong hikai ka bubon magin hikai ye ka Ktien U Blei tenga kwa man ta ka Sngi bangan ong ifi ka ni ka par ngan Jowai ifi ngini Jowai ka ni ka par nga kreni gani ngan ong biang ye gani Ktien nga da don ke jing angnot nga da sliang ba gani ke jing kai kana rung shfi ba fin prkhat bahai gani ke jing kai ba fin PHIKIR BHA na ke jing kai ke bakla tangin le lang ni twai ko pa gani ke por nga yang nang ne da ke jing et ke Ktien U Jesus Christ twai a Blei bagandan ko pa ke ba kraw ka ba men pinkla ye ke brio ye ke rukom sngot ho trying a bet you know no men sim baman ga bamut ban pin bakla
Tuai bagi berikan laban ngap ikan ke jingikai. Bat begini yo pediang ke jing shisana ke ktien ke jame. Yarap ikan ke beriu ke badan ke jing angnot ke tuai. Amen penlong ki begini yo ke ktien ke badai. Bat begini yo ban poi ke jingikai ke badai. Trying aingo ime blei. Ni highlight sheme ke jingo ke jingiaroh. Kerteng ke jong Jesus ngi tuai. Amen bat. Amen. Tu blei ke kui fi. Ku blei shibon.